ngap dan sobai pi ki parlok ki bistana ban pe ya ka video ha ka channel ka jingialehkai ka itynnad ba menta ka shitang snya ban la shime step ha ka bang yoru ban saki sa shin pat ya ka jingialehkai ulianan si nema jar ba kelen mbappe ka jingialehkai ka itynnad ba shibit ka shitang snya ha ka por shiba jel lipo ha ka jingialehkai urung shaka FIFA World Cup josnem arjar arpundru naka komebol kan long hapdeng kari Argentina Persia ya ka Bolivia bat sakawai ka jingialehkai ka itynnad ba ha ka komebol ha ka jingialehkai urung shaka FIFA World Cup josnem arjar arpundru kan long la shai min step hapdeng ka Brazil Persia ya ka Peru kaman salong ha ka por nyaw lipo ka jingialehkai ka bakam itynnad shu shibit ka por shitang snya kan long hapdeng ka Germany Persia ya ka France kabreru ka jingialehkai paralok kaman salong ha ka por Qatar lipo bat haba pai pat shakawai ka jingialehkai kata ha ka jingialehkai urung shaka Euro arjar Arab so kaban long shibit ha ka por shitang snya kata ka por Qatar kasan kan long hapdeng ka Spain Persia ya ka Cyprus ka England Persia ya ka Scotland bat ka Italy Persia ya ka Ukraine te parlok ngin sasaki ya kini jingialehkai ka itynnad shibit ka por shitang snya bat la shai min step bat haba pai sha ulianam si sasin kumurgal kayu batwit jongkari Argentina Hato ulan banyalam ya kari Argentina banyo ya jingjop aka jingialehkai Persia ya ka Bolivia ka banlong shibit por shitang snya kata ka por shiba jel lipo bat Hato sasin pat ulan banyo tepko nakam takari Argentina haba pai show Neymar kumurgal kayu batwit jongkari Brazil Hato ulan banyalam ya kari Brazil banjob aka jingialehkai Persia ya Peru ka banlong la shime step haka por nyaw lipo bat Hato sasin pat Neymar jar ulan banyo tepko haka jingialehkai la shime step nakam takari Brazil bat haba pai show kelen Mbappe Hato ulan banyalam ya ka France shaka jingjob haka jingialehkai parlok Persia ya ka Germany ka banlong shibit ka por shitang snya kata ka por Qatar lipo bat Hato kalen Mbappe ulan banyo tepko haka ka jingialehkai parlok Persia ya ka Germany bat ya kito ki parlok ki bakwa ban pe ya kini ki jingialehkai link ba ka mobile phone fila ban klik ya ka link ka bangala de ban bu hapo ka description bat hapo ka comments box chong kana ka video te parlok tang kini ki kubor ngangai ba phila sngotu insight kandu hakwai pat ka video khub blai shibon